Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Kejala Meghalaya haga sautrik bana jelleu arajar arpuai kala saki hadu khat prangut ki bensem breu ki bala doai yala ka jingim hadin bakilia bit ya ka jingpang COVID-19 hapo gini ki arpu sau kenta bala lajno daga jingklat no jong kini ki khat prangut kejala Meghalaya kala kenjo ya ka jingdon hadu henriu spa sau pulaingut jong ki breu ki bala yap naga jingi bit ya ka jingpang COVID-19 Katkum gajing ajing tip bala pha ada katanat ka koi ka khia kini ki khat prangut ki nongpang ki bala khla no ki long khandai ngut na East Khasi Hills District Mariway na Ribhoi District Southwest Khasi Hills District Mariway na Ribhoi District na Southwest Khasi Hills District but na West Khasi Hills District Kadbaha West Garo Hills kidon sa arngut ki bala khla no hagani ka sngi but ha West Jentia Hills pat kidon hado saungut Shushola sakiru bagi don pat sa sanspa aprapus saungut ki bre ki belia bithamma yegani ke jingpang bat ki badang sitom hadu menta ki don henry hajar shispa shipongut hapo ke jela barok kawai kar baki nongpang ki belayo apat ye ke jingkot jingkia ki don hadu praspa prangun